ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka KSU Southwest Khasiels haringkat ke KSU Ranikor Circle. Jilalit benikendo eu Deputy Commissioner ke Southwest Khasiels District. Banyak keren halor ke jing kino ram nakadaw ke jing syak penjulor ke bakha ki hati klau. Ke KSU kadawa baka sorkar baka day ban thaulan ban weng no ya ke jing baki nong rep kim day syu pandang syak penjulor ki marep jongki hati klau. Kalau dawaru baka sorkar ke day ban ajing rap ya ki nong rep ki bala duok nong shisha nak jing syak penjulor ki marep ki jongki. Kalian jangka KSU Southwest KSU Ranikor Circle entah sengi lawan itu ya DC hangi penbaik nata man thau kino hilan wen ya jinget jami pajpa coba than boda na kene jingwan jong ini hati klau ban penjat ya ki marap nanta ya ki yeng kisam sekarang nanta ban nadu ba iwan lawan nadu benai Julai pada Jun Julai kuntai bat hadu mentaru dan sa situ ni te nak liang jong hinong rap ye kenduk sibun ba jinge bat ban menta ban lek tre ban lek pen khoj biang gitu ki yeng isam la ni ki jakarap ru nuchu ban lek tre te nak liang jong ngi le kenduk teng bat ki nong rap situ binong rap po bai jengai nota sibun walangila ai hangi to kini ki kerteng bangilayo andre idang tip sibun ba kidang don kibala sya punjat ki hati klau ke nak leng jungi nang te na po bai jengai ile kenduk ya barok khoi kinong rap ante bat ngiladap ya kenduk ru ni ya ki nong tre na po wildlife na po horticulture bat ngiladap semit ru ya ki kerteng jongki bat ngiladap air ru ya ki jing syak penjula nei kerman ba orang nyempat yo ai mentaru nei kerman ba insayo akwe po kata ka jing yarap ki nak kata ka jing syak penjula ka KSU Southwest marju KSU Ranikor Circle benyon kendu te kan jing syak penjot ke hati klau kebelajar lese kebelas tang tu benai Jun Julai kita terter berhadu menta ia kepanggil yo jing tip ba kibabun kino rap kendut chu ban lai kelangka ane kin menut chu ban lai sa sa ki jaka ba ki sa ban rap nomor kiting ya ka jing wan juk ni ki hati klau te ki banta ke bangi la perso disi kelong ba halor ki art li banta ke ban kong kelong ba ban weng lane ban thalat kuno ban weng lane ban be kita ki hati na kita ki jaka ba kidan banak lang disiru le thu ini bah bade bukni ka bata kalong ba ki ka district mission kala panbai bat ka wildlife ha ba ki ong ba hajing sha kalong ba kin khot e kita ki bala expert ka ne ka banta nam ta ban be ekni hati knang ban pelaj na kinu nu ki jingja ki ba sosi adin abot namar ba ngi ba kadon ki punjat ki marap ba le se la da kani kadang nakaleng ka district mission nakaleng ka wildlife kimla man lay ay kimot ba kabu jingma ila sa din apot kan bu jingma sa ke jing embryo ta kaba arpat kabangi yakran ban panso mat DC nakaleng KSU Southwest baka Ranikor Circle kalong ba nakaleng jong ka department nakaleng district mission ka district horticulture office kadai ban ai ki scheme lane ban ai kita ki jing yarap ban cover ya kata ka jing dunong ka ba jongki nongrap ha kitu ki jaka namar ba kumangi tip hi ba kadon hi ka scheme ya ke belatip kum kata ka Pradhan Menteri Fasal Bima Yojana lane ka FOPM FBY ha ka ba jing sha ka ni ka scheme kalong ba ban kani ka scheme ka kan cover kinu nu gi jing sha penjot ha ki hati klau lane kinu nu marat klau ha ba dei bi marap te ko bangi tip ba ki kadon ka bakum kata ka scheme ngi soban ong ba ki board district ka board office jongka district horticulture office ne ka district agriculture office ba kidai ban sim ya kata banta kidai ban mang le ma kata scheme ne ki wei banta scheme ya khnang ba kini no rap ki baladu no ya ki marap jongki kinno mat kata ka jidu nong ka jongki
nanis kemat ya jentip kolong batang hakini ki tan syarum nong nak la banong haki art lagi snong kata ki art lagi jakarep kawai benar laru kawai ha bai jengai mo tang hakini art lagi dan duk nyaw pele te kita gede ki jinglum jentip jungi bahaden bang la pha ki membar ban le jurep ki tu jaka hare ketku mujitip jungi pat kila bandon ki we ru snong tengi apa haka district administration bahkan haban lek ya malah berjurep ban asas ban pait ya kata kajing julor jeng ki marap dan ya kajing julor jeng ki yang kisam ha gitu ki tan ha gitu ki jaka borar berkoi kamau de tanah wildlife jeng ka sarkar megalaya namar man hakani loong ba jeng sya ka wildlife loong ba kin wara ki export na bar na ta ki ba ban be lane ban weng ni hati na gitu ki jaka kam tam ki de ki jaka ki ba jiat breu trai berjurap ki breu te loong ban naglang ju unsa keren biang lagi bagi dari ban lek nok kloy ya kani kenang ba kanam muan rak kanu jing ya ki pai ba lane ki nambu ka jing sir ya ki no song hapo jongka tan borar berkoi mili akran ne ka jing akran berdisi kalong positif mila banong kalong kapasiso tingin pe chwa ka ka banta ka ba nakala board district tuju ki katna wildlife kan le ante kani banta te lada kimla ban le te kalong nakala ni ha ban song ba perkhat lang ber no rep kai ka banta ka ba ngingin jam nang ta sakmat